Sa shisin pat penpa ko jing ngongu yo try bangi lapat ban ye kendo leng bajong ni ke step kumta ngashim ye ni ke lat ban ai kuble ye pi baro ki para mensim ki bakordor nak menta jong ni ke step haka bangin yo ban sngap bat shashkor ye ki jing puson nak keten ke jong ublei ke kubor step jong ke jing puson leng bajong ni ke step kama kwa ban wanra apdeng jong ilang baro kalong halor ke ni ke phang ka banga ai kerteng ai lem ye ka kti jong pi ye ka banga la penchong nong rim naga kitab Exodus kalenong ka bakat nyo kat khot ka bakat ar ki kenten ki ba ong kumne henrai ki kti Moses kila sakrai te kila shim da umau kila bo ru hapo jong u bat ula shong halor jong u aron de bat uhur kili ye Krishan ye kikti jong uwei shakawei kalyang bat uwei shakawei pat kumta kikti jong kila ne skem hado bandala sep kasngi gani kade ke jingjia ke jing ithok hana ye ke jing yai lenti jong kikon Israel nado baki kon Israel kimi nari Egypt hapok ke jing yalam jong Moses kila de ban yai ye ke duriau ko basau kila de ban ye kendo ye ke jing terkong kila deban kendo batmat ye ke jing tengan kila deban kendo ye ki thma ki baharu kom hendre utrai ubaki ki shakri utrai ubaki ki mane balakular ban walam ye ki syakata ka rijong ke jing kular ke rikanan keng ulalong rengkat bat ki halakasni gani ka kadai ke jingjia ka bajia ka wei na ke jing ya lenti jong ki kon Israel habau belai ula kerku, habau belai ula yarap ula sengau ye kijing ut, kijing nam, kijing duai, kijong jing khot kerpat jong Moses. Hakapor jong kijing ye penjo, kapor jong kijing kenyum, kapor kijing jong kijing ye pen jong kikon Israel. Ubelai ula penpau ila kajong ka buram, kumba ula kular, kumta udon rengkat pat kikon Israel. Loong nak kijing ithok hanan ka Bible. Pakane ka de kapor hakapa kikon Israel kiyai lenti bat kipoi hakane kawei kajaka kabakikot karepidim kene kade kajaka hakabadon ka kababang kabasingam bandi bat kijak ki penthaplang kibabit na kabenta jong kimrat kimreng jong kijingri jingdup jong no pakinyo ban bam plang long bahabaki kon Israel kipoi hakane kajaka kadon kawai pat kajait benriu Amalek kani kadai kajait benriu ko bahiar pateng nado kipor menshua na u iso kani kadai kajait benriu ko basyang na kawai kajaka syakawai kajaka rengkat bat laki jingri jingdop kumta kadai hakani ka benta jong ka jingya lenti jong kikon Israel ba anda kila poi hari pidim kini kinong Amalek yo iye kini ki Israel ba upaj ubabon rengkat bat ki jingri jingdop kumta kila perkat bakin le ban be lane ban yele thma yakini ki kon Israel kenang bakini ki kon Israel kinom yo ban pendon kami kita ki jingdon jong kajaka hari pidim habau Moses yo iye kini ki jinglong ye kini ki jingthmu jong ki Amalek ula lumlang ye laki pai ye laki nong yalam bat kerpang ye Joshua ban yele thma ye kikon Israel kajing itu kana ka ong bakata kajing yele thma ka long hapedeng kini ki arliang mangla kikon Israel bat ki Amalek kawai ka Bible ke itu bakini kinong Amalek kidei ki runar ki basniu kumang ong menne kidei ki kajait penriu ko bapet na kawai kajaka syakawai kajaka rengkat baki jingri jingdop kumta ki kon Israel ki yele kila yele ikata ki jing yele thma persya bat ki Amalek long ba Moses ha ka jing no arsut jong kamet jong ke ka ba ula ban le kalong na ka benta uto dengdo jong ba syait pendon kam ha ki por baro usim yo new dengdo jong ba ula kiu halor jong tau lom ula ra yo tau dengdo jong shabneng
kalak ban long kum kadak jong ke jing ya sait kum kadak jong ke jing kerpat kum kadak jong ke jing khot kerpat yu try ban yarap yaki bakin job persya yaki Amalek hakata ke jing ra jong u Moses yu tau ding do jong u shabeneng laong bakum u bru suki kabor jong u kado pat kisdang ban sakrai ki kitigi jong u hakata ka jing yele jong ki ka Bible ke tho bahabak ki kiti jong Moses ki hab kila lani ki job ki Amalek bat habak ki kiti jong u kira su jrong ki kon Israel ki job ki Amalek laong bade hakabakum kata kapor u Aron bat uhur hab ki yo i ke jing don kam ban ailem ya ka kiti jong ka jing Krishan jong ki nakabenta ban penne ya ki kiti jong Moses ban bat yo tau ding do jong u bon theu shabeneng kini klem perkat kiwan ban yarap ban ai ya ka kiti kamon ka kiti ka diang ban ya Krishan lem ya ki kiti jong Moses sngau tanat ban perkat bahaba kini kele Krishan apa kata ke jing yele kala ne hado janmit loong ba Joshua ula job thiau yeki Amalek bat upat ba jong u da serti white lam halor ko to ka phang ka banga ai lem ye ka kti jong phi ke jing yele thma jong kon Israel persya yeki Amalek ka don ka daw ba ka bakraw ban rai la kin job ne kin rem ka shong hakatak ka jing la jong Moses ban penyeng yau tau ding do jong usha beneng bat ka jing job jong ki kon Israel de na ka daw jong ka jing la kloi jong ka jing shimkhia jong Aron bat uhur ban Krishan ban ailem ye kti ka jong ki paralok bat ki paramen sem haka pakum gani ka juk ka ba nga bat maphingi im don shibon ba la kalong nakabenta jong kinong yalam hakiniam kirukam la kalong nakabenta jong kinong sensyar la kalong nakabenta jong ki para marjan ki para bahayeng hasem bat kum ta terter ki badon ye ka jingkit khle ka jing thumu ban le ye ka no ka kam ka babaha o ya ka jing long bru le si teng teng nam la marwe henry hato nga bat phi ni puson ni perkhat ni em pakakti jonga bat jong phi ladangi keloj mensem ban ai kelak ban long ka jing yarap la ka benta ban wan ra ya ka jing job kum ba job ki kon Israel hoi nim la ban len don shibun ki Moses jong ka juk la ka long hangi kum ka jait ban riu la ka long haki balang bat kum ta terter ki ba mi shakmat ban shim ya ka jing kit khle na ka benta kanore ka jing yale ki don bon jait ki jing yale ki ba ki hab ban ye kendo kebadon kam namar kata kalong bangin ailem ye kakti kamon kakti ke diang jong ka jing Krishan jongi om bangin keno kentho om bangin le birya om bangin le kum weipat dai sngur men sem ban ai kakti kamon jong ka jing ye Krishan lem jongi kum u Aron bat uhur hoi ke Bible ge tho ba u Aron bat uhur ki de ki bahayeng jong Moses dai ke jing khot leng ba jong ni ke jing ye puson lengkot kalong bana ka benta kano ka jing thumu ko babaha leda don masdang manore mano ngin long ki bahayeng jong no ban Krishan ye ka jing thumu babaha jong no pangin kot chekata ka jing thumu kum baladon ka jing produk hoi dala de yo le singin nam la ban yarap iki babon ba ki beru henre hano yano bengi yarap ngila ban penkelai ka perthai jong une kata ki bayo je ka jing yarap ka perthai hagane ka juk ka banga bat maphingi im ka don kam shibun ba ikinong yarap ki ban kener ki kti ban ai ye ka kti kamon ka kti ka diang la da kalong ha jing les bun jongi la kalong ha jing ai jongi la kalong ha jing duai jongi barakano kono ko rukom da ka ba penduna ye ka jing wa dong wa daw da ka ba penduna ye ka jing kentho ai na mar kata leng ba jong ka jing ye puson ka balengkot ba man la ki sin jam man ki khep ki bangila ban le ban yarap ai bangin penjam ye ka jingkit jong no da ka bangi keloj men sem da ka bangi ngin long ki ba pen kre ban ai ye ka kti jong ka jing Krishan lem jongi kum
bangi yo ikan ni kejing hikai leng bau aron bat uhur ki bakloi ban kershan yo Moses kum unong ye lam jong ki na kabenta ban penpau ye keburam ke jong ublei hakikon Israel ublen isne ban kerku ye kene kejing ye selok leng bakan ye kejing ye pusan leng kot hakane ke step na kabenta ke buram ke jong u amen tongin ye duai kumni pat sesien atrai habangi yo ban sngap baca skor ye kejing hikai ne keketin ke jong me ke papen ken mau yengi ye ke jinglong yai ne jong me ye ke jinglong kloi ke jong me ban yarap kerpang yengi ki breu ke beladuk jing kermen kerpang yengi ki breu ke bomlak ban yarap dalade en rei leng bau Jesus Christ me wan balawan hagaban syayap na kebenta jong ban yarap yengi ban penyo hangi ta ke jingem bom jukut ta ka bangingai iduai balang bajong ane ke jing yesulok ang bajong ane ke jing ye pusan jongi bakino kino ki kep jong ke jingem kum ki banget kum ki mensem ki bakordor yarap yengi bangin pai de ki kmat ki bayo ijngai ban yarap pan ai ke kti ke jing ye kershan lam jongi la kalong hagano kono kodur da ke benta kita ki badon kam ye ke jing yarap ki bale i kam ki babha bat kum ta terter in long ken mangi kita ki aran ki hur ki bakan jaman sem na kabenta ke jing yarap par mensem bakordor hasla jong ne kendau to sngau bat sngap i jing khot kerpat ke jongi don kal lang bajong ne step lang bajong ne sngi baro ka kerteng jong mi ji sungi dutuai amen